khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka shnong Mawlaingut ka la pynkup burom ïa ki arngut ki thei ïalehkai kiba la wanrah nam bad burom da kaba ïoh khur ïa ki takma ksiar ha ka National Kickboxing Championship 2024 kaba la long ha Kozhikode, Kerala, naduh ka 14 tarik haduh ka 17 tarik u Naiwieng 2024. Kine ki kynthup ïa ka Rineh Skhem Nongpsap bad ka Amy Grace Nongpsap. Ïa ka jingpdiang burom ïa kine ki khynnah la pynlong ha ka 22 tarik u Naiwieng 2024, ha kaba la ïoh ruh ïa ka jingkren na ka seng longkmie ka Kong Hilin Nongpsap, na ka seng samla ïa kaba la kren da u Bah Jockey Star Pathaw, bad ruh na ka shnong ïa kaba la ai jingkren da u Bah Saindorlang Nongpsap. Te katba dang pyndeng ïa ki spear, sngewbha. Te kane ka jingai jong ka shnong ban sa kynmaw na ka bynta kine ki arngut ki khun samla jong ka shnong jong ngi ba shim bynta kickboxing ba ka ïoh. Baroh arngut kiba la wan ban ïaleh ïa kata ka boxing ba kin ïoh ïa kata ka nam bad ka burom ka jingpang. Nga kum ka seng longkmie jong ka shnong Mawlaingut ka ïeng hangne ban ai khublei kyrpang kyrpang eh ïa phi ba ngin kit ka bok ka rbiang ba phin shait phin khlaiñ ba phin ïoh na kawei ka por sha kawei ka por ba phin trei shitom. Lyngba ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei Trai Kynrad ha phi bad phi la ïoh ïa ka nam ban wanrah ïa ka state bad ïa ka shnong jong ngi hi baroh kawei bad khamtam ïa ka dong area Diengiei hi baroh kawei. Ka jingkhublei kitbok kitrwiang ïa phi bad kumjuh ruh ïa u sar nonghikai wat lada um shym don hangne. Nga ai ka jingkhublei kitbok kitrwiang ïa i ba in nang shim khia ïa kine ki khun ki jong ngi ba kin nang pynkhlaiñ ha ka jingïaleh ki jong ki. Bad kumjuh nga kyrpad ïa ki longkmie jong kane ka shnong Mawlaingut ne ki longpa ne ki khun samla ki dei ban shim khia ïa la ki jong ki khun ki kti ba kin wanrah ïa ka nam bad ka burom ha ka state bad ka shnong hi baroh kawei. Lada ki khun kiba kwah ha kano kano ka sap ki dei ban sngewthuh ban ai ka buit ka bor ïa ki ba kin leit ban shim bynta ha kino kino kiba ma ki ki khun jong ngi kiba don ka sap. Bad nga khlem da lah satia ban ai ka jingïaroh ïa kine arngut na ka shnong jong ngi kiba la wanrah ïa ka nam bad ka burom ha kane ka shnong jong ngi. Ngi kum ka shnong ngim long satia kita ka shnong kaba dang sahdien. Hynrei ngi la paw shakhmat bad kumjuh ruh to nang shait nang khlaiñ, to nang pyneh ka bok ka rngiew ba phin ïoh ïa uta u soh, phin nang jan shakhmat ha kaban phin sa leit biang ban shim bynta ha kum kine ki kam. Tang kine ki ktien, khublei shibun shi hajar nguh. Kong shabe ngi dap na ka jingsngew ïa U Blei Trai Kynrad. Dei U Blei uba la pynshit ïa ka sap kaba kyrpang ïa kine ki khynnah jong ka shnong ka jong ngi kiba la ïoh ïa kane ka burom kaba la kloi haduh kane ka kyrdan. Bad kane ka dei ka jingkylli kaba nyngkong na ma ki ki ïaid. Bad kaei kita ka lynti kaba nyngkong ka jong ki? Ngi ngeit ba ka dei ka rai jong ki ba nga ngan leh ïa kaei kaba nga kwah. Bad kaba ar ka lynti ka dei ka jingai mynsiem jong kine ki kpa kiba ha ïing ha sem bad ki paralok ki parajor. Bad kaba lai ka dei ka kut jingmut ba ngan leit. Hynrei ka lynti jong phi pat kam pat kut tang kumne. Kane ka dei kaba sdang. Bad ngam lah ban ai khublei ïa ka All Meghalaya Association Kickboxing kaba ïalam lynti ïa ki, kaba ai katto katne ka jinghikai tang khyndiat ter ïa ki, hynrei ki la ibit bad ki la ïalam ïa ki shaduh sha Kerala. Te ha ka jingïalam jong ki, ma ki ruh ki la trei shitom, ki la ïoh ïa ka nam ka burom. Bad ki la long kita ki nongjop, ki la ïoh ïa ka gold medal. Bad ki la shah jied ruh ba kin mihkhmat na ka jylla. Ngin ai ka jingthap kti ba ki la shah jied ban mihkhmat na ka jylla. Te kyrmen ki sienjam kiba pynïaid lynti shibun ki jingeh ha ka jingim jong phi baroh arngut. Phin hap ban mihkhmat na ka jylla, ban mih kickbox ki rwiang ruh ba phin ïoh mih pura na ka jylla. Phin hap ban ïaleit contest bad kiwei ki jylla hapoh ka ri India hi baroh kawei. Bad ym dei tang kumta, ïa kickbox ki rwiang ruh ba phin poi shaduh ka national. Bad kaba kut ruh phi dei ban poi shaduh international, ba phin long ki khlur jong ka pyrthei. Kumba shu pynkynmaw ïa phi, ka don napoh Manipur ka Nongkrem, kaba phi la ïatip ba ka dei ka khlur jong ka pyrthei ha ka boxing. Bad mynta ka dei ka longkmie kaba la shongthait. Te ngi kyrmen ban ïai mynsiem ïa phi baroh arngut ruh ba phin poi shaduh katei ka level ba phin wanrah nam ym tang ïa ka shnong, ym tang ïa ka jylla, ym tang ïa ka ri, hynrei ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Te na ka liang jylla ngam don shibun ki kyntien. Ngi ruh ngin ïai don ryngkat bad phi kum ka jingpyrta. Hooid, ngim don ei ei ban ai ïa phi. Kum ka jingpyrta, kum ka jingkitbok, pyndonkam hok ïa kane ka sap kaba phi don. Mynta phi dang ïoh tang ïa ine i khusnam bad ine i jingpynkup i lam tang kumne, hynrei ngi kwah shuh shuh ba ka burom jong phi kan wan da ki spah sien hangne ka shnong ka jong ngi. Ki nongkyrshan kiba ïeit ïa kane, phi kwah ym kwah ïa kata? Pyndonkam hok ïa ka sap ka jong phi. Te na ka liang ka jong nga ruh, ngam don shibun ki kyntien. Nga shu ai khublei kylleng ïa phi baroh ruh kiba don kiba synran. Hangne phi dei ba don ka mynsiem ban ai jingkyrshan ïa ki, phi mih, phi la ïeng, phi shah khriat hangne. Te ngi kyrmen ka jingkyrshan ka jong phi, ka jingai mynsiem ka jong phi, ba kine kin nang lah ban kiew shaphrang. Tang kine ki kyntien na ka liang jong nga, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Hooid, te ka jingkmen ngam lah shuh ban batai. Ka la palat ban ïa ka jingkmen, kata ka jingkmen. Namar balei ka dei ka sien ba nyngkong jong ngi kum u shnong Mawlynggut ba ngin ïoh kum kane ka jingkmen. Bad ngim kwah, ngam kwah pat ba kane ka dei ka sien ba nyngkong. Bad ngam kwah pat ba kan dei noh ka sien kaba khatduh. Nga kwah kum kane ka jingkmen jong ngi kum ka shnong kan ïai bteng na kawei ka por sha kawei pat ka por. Hooid, nga dap jingsuk ba khraw, jai khraw kyrpang kine ki arngut. Tang ki samla, kine ki hep ki barit, kiba la wanrah ïa kane ka nam ka burom ïa ka shnong ka thaw jong ngi. Kum ong ne chairman shakhmat, ym tang ïa ka shnong, hynrei ïa ka jylla hi baroh kawei. Ba ki tip ba na ka shnong Mawlynggut ki don arngut ki samla, ki khynnah kiba la ïoh ban khur ïa ka takma ksiar, ne ta ka gold medal, ban wanrah ïa ka nam ka burom kaba khraw haduh katta katta. Ba ki la sngew sarong haduh katta katta ïa ka shnong jong ngi, ba ki la sei, ba ka shnong jong ngi ka la lah ban sei ki arngut ki khun jong ka shnong, ba ki wanrah ïa ka nam ka burom. O, ka jingkhublei ka la kyrpang sha ki kmie ki kpa jong kine ki arngut, ba ki la ai mynsiem ïa la jong ki khun, ba ki dei ban shim bynta ïa ka kam jong ki. Hooid, kum la ong, pyndonkam hok ïa ka sap ba U Blei u la ai. Hooid, ngi baroh iwei pa iwei ngi don ka jong ka jong ka sap. Hynrei bun sien pat ngim nang satia ban pyndonkam ïa ka sap ba U Blei u la ai ha pdeng jong ngi. Ai khublei kyrpang ïa kine arngut ba kiba donkam hok ïa ka sap. Hooid, bun kiba ong ban phah shabar na jong ka ri, na jong ka state, na ka jylla, sha Dkhar khamtam, ym sngew shngaiñ ban phah ïa ki khun. Kata ka long ka jingpyrkhat bakla, ka jingpyrkhat beit jong ngi kum ki briew, kum ki kmie ki kpa. Haba ki nongïalam ki don, ngim dei ban tieng lane ban swieh. Hynrei don pat kiba ong ba mar ba ngi duk, ym lah ban phah shata shata ba ki khun kin leit. Hynrei tang kawei ka kwah ban ong ba ka jingduk kan ym lah ban khanglad ïa kaei kaei ka sap ba ki khun ki don. Kum ka jingkyntu la ïa ngi iwei pa iwei kum ki nongshong shnong, haba ki khun ki kti jong phi ki don jong ka sap, ai ba ki pyndonkam hok, ba ki pynpaw sha ka pyrthei ba kum ka lynti ba kine arngut ki, ka long ka lynti kaba bha tam eh. Ba kum ka nuksa ïa ngi iwei pa iwei hapoh shnong jong ngi kum khun samla ne kum ki hep ki barit. Iba i mynta i dei kumba ong ne la liang jong ka seng samla, ine i jingpynkup burom i long tang ka jingkup burom i barit eh. Ha ka jingshisha ngi la pyrkhat ban plan ïa kaei kaba bha tam eh. Hynrei namar ka jingtip kyrkieh eh ngi leh ei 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 barit tam. Hynrei khublei shibun ïa phi para ki nongshong shnong ba katne phi poi khroi ba sakhi lang, ba la ka jingkyrshan. Kane ka long ba phi don ka jingkitkhlieh. Namar kaei kaei baroh ka kam kine arngut ki leh, ba ngi kyrmen skhem ruh ba kiwei kiwei ki nongmih pat, ki khun ki kti jong phi ki nongmih kiwei pat ki ban shim bynta ha kino kino ki kam ba dei jong ka sport, ban wanrah nam ïa ka shnong ka thaw, ïa ka jylla, ïa ka ri hi baroh kawei. Wat kaba burom nga lah ban ong, don ruh ki ïohsngew artatien ban phah kum kine ki jait kam sport. Kaba burom don ruh kiba ong ba khamtam ki kynthei ym lah ban phah than ïa ki kam sport. Namar balei ki ong ma ki kynthei ïa lehse phah than ban ki leit than ïa ki kam sport, ki hap mih ka bor, mih ka buit, na kumta ter ter ki hap leh shitom. Kaba burom nga lah ban ong ba ki ong ruh ba kan poi ka por ki kynthei kin ym ïoh khun. Kum kata ka mih ka jait ktien. Kum kata ruh ka mih ka hei, kum kita baroh ki long tang ka jingpyrkhat bakla. Kumba ong iwei na i seng samla mynne ba kum ka Mary Kom napoh jylla Manipur, kaba dei kawei ka wanrah ka nam ka burom ïa ka jylla Manipur, ïa ka India hi baroh kawei, ba ka dei ka kickboxing champion hapoh ka international. Hynrei balei mynta ka ïoh khun pat? Hynrei ngim dei ban pyrkhat beit than ïa ei jingpyrkhat i bym dei ban pyrkhat. Haba ki briew, haba ngim tang ngi long ki briew kiba lashai, hynrei ngim dei ban pyrkhat shai. Ngim dei shuh ban sah ka jingdum. Oi, ïa lehse don kito nangta kiba dang sah ka jingdum, ki pyrkhat, te leh kumta kan poi shata, em. Ka dei tang ka jingpyrkhat beit ngi kum ki briew. Namar kata nga kyntu kynpham lang ïa ngi baroh iwei pa iwei, ïa phi kum ki kmie ki kpa, haba ki khun jong phi ki don ka sap, pyndonkam hok bad ai ka lad kaba kylluid ïa ki khun ki kti jong phi, ba kin pyndonkam hok ïa kata ka sap ba U Blei u la ai ha pyrthei jong ki. Bad lada phi kum ki kmie ki kpa phi khang noh ïa kaei ba ki khun jong phi ki don ka sap, kata ka phi la tuh noh shi bynta ïa kaei kaei ba ki khun jong phi ki don. Namar ba kane kaei kaei ba kine ki arngut ki khun jong ka shnong Mawlynggut ba ki leh, kane ka dei ka lynti ba kin jam sha ka thong jong ka jingim jong ki. Ym ba kin kut noh tang kane. Kumba ong ba kum ka Mary Kom mynta dei kawei ka briew kaba paw, ba ka shong suk shong saiñ, ka im suk im saiñ, ka sorkar ka ai ka tulop ba biang. Ym donkam shuh ban wad kam, dei ka kam wan hi ha ïing. Don kawei ka nongïamareh ba napoh jylla Assam, kaba ngi tip ka Hima Das, kata ka dei ka nongïamareh kaba paw bha ha ka pyrthei baroh kawei, kata mynta ruh ka bam suk ha ïing. Ym donkam ban khuslai. Bun te ngi phah skul ban ïoh kam. Hynrei ngi klet pat ba ka dei ka kam ba kine arngut ki leh. Ka dei ka kam jong ki ba kin bsa ïa ka jingim jong ki, ka lawei ka ïing ka sem jong ki. Kumta nga kyntu la ïa ngi baroh shisien pat. Pyndonkam hok, ai lad ïa ki khun ki kti jong phi ïa kano kano ka sap ba ki don. Ai ba ki pyndonkam ïa ka, khnang ba ka lawei jong ki kan long kaba shai, ba ka lawei jong ki kan long kaba phyrnai, ba kin im suk im saiñ.